jeng ya selah jeng ring pertai ngangai mendon uwe ru balat ni jeng parok ngiyama ni jeng ke jeng im tenreha pedeng jeng ni jeng ublay bengi syakri khot ngi bang ngin wan syajan jeng u para bengi wan syajan jeng u ong ketien jeng ublay te kata ke jeng sup ke bapalat ni jeng syampang kan ri jai jai iki mensim ki download ki jeng mot jeng perkhat jeng nga khot ngi lang barok ki bidon ka ni ka por ngi nyerwai ka ni jeng ruai ka air jeng jeng duai ke jeng ruai ka bong kum ka wa ba pernai ke jeng ruai ka pilak ban syam akalais akan number ka balai spa riu puai Shem ka jing so suk jai
kumba ular kular jingsuk bajana nakur canda leng jangka jingsuk sujai nakur canda leng jangka jingsuk sujai kumba ular jingsuk bajana kumba ular jingsuk bajana. Play na kata buram jago. Amen. Kidon sakine kijing kerpat nakaliang jong kabalang bangan pediang te hakan kapor kidon ru kirang ba asnong kisket risnong jong ka lengka nong kse belum mau ba sanmer mau klot bat nong umlong kidon hangne ki pediang yapi da kajing sngau kemen Nangta kidon ru ki para bengej jong kabalang Katolik Laimer Paris apa Selong ine ru kidon dekat batni kum karsindat hangne naga benta jong kiru i pediang naga mensim ke bakemen hakan de kapor nga khot ya uskatri uskau pa pan a ya kijing benar Reverend Moderator, haswa akan ai jember mena program kedon gini kendiat ke jember mena. Kedon ke kot jeng ruai jong i wan nengkong mau kiu. Na balang persterian nong mensong. Bapin yok pendon kam mentas no bahabunuan sim no nang ni. Kedon artli ki ATM card ki banging yok pediang. Kitrai jangan nege ATM card ngakarpat ipi bapin sang baha benuan sim yaki namar ngitem bapi don kam yaki handrai lada pim don kam su ai do pin rukam lele kidon artli ki ATM card ki bangi ngiyok pediang bat ngiyok tam nagi jakapat ba sang baha benuan sim Reverend Moderator kini gilong di program ha kini kajing yaseng patba aga por komenta kumtong ilayo ya kajing ruai penremen sim na kajing seng samla balang light code ban pules dang bat duai de Reverend Pidhar bat ngin yo ban lum ya kajing aingo bat ki choir por ban lum ya kajing aingo ke standing choir Shillong Sepngi Presbytery Nakajing seng samla balang nong thmai nakajing seng samla balang lengka bat nak standing choir jongga KJP Sinat Pedeng nong kren hagan nakajing seng de Reverend LS Nong Plang Reverend Moderator kini gilong di program nakabenta kini kajing seng hagapor Play unyalam yang i injai no syafrang naga benta ban mane ban pendon burom ya ka kerteng ka jongu daga bangin yarwai ka jingruai ka ba ars pa ar thulai
ka jingruai ka baas pa arulai kan yai ga gospel blai saprang sakeleng ka pertai ban roi ha ka balang mensem tu ai bantai gin mi bun hajar belapelai na jing dum teliu ban im na India ngikin wan rusad ban ya ro nong pen im haden kan ka jingruai nga kerpat ya Reverend Pidhar in yalam ha ka bapule na ka ten ka jong blai bad in bu ha ka jingruai Suwa bingin leit hau blai ha kajing duai ngan pule ki kato kanne tli ki benta jong ka tien ka bakhui ka jong blai ka baneng kong ka bangila ban shem na ka jingwai sam ka nambar ka bashis pa lai ka dekhot ka baneng kong bat ka baar bat ka baar na ka sithi ka baneng kong ka jong Petros kalenong kabaar kadekot kaba nengkong kabaar bat kabalai bat kabakadu na kastiu pol syake Ephesus kalenong kabasaw kadekot kabaar bat kabalai
Kaktin ka jong blay ka ong kumne komen sim jonga tukar khu ya utrai bat baro kabahanga ya ka kerteng ka bakhui ka jong u komen sim jonga tukar khu ya utrai bat wat klet ya ka jingle bha jong u baro namar kata habala ino ya kita kijing pensniu baro bat kijing syukur baro bat kijing le arsap bat kijing bishni bat kijing yakren sneu baro kum ki khulung badangkha to pin kwa hir ya kabasngur kadut kabadai mensim knang ba pin yo san daka sha ka jing pen em lada pilamat ba utrai ulong ubasbun da ka jing ngaurit ba da ka jing jamnot baro da ka jing yaisha aslam da ka ba yaisha perlokhi ha ka jing ye da ka ba yale minot ban bat ya ka jing yalong kawe jong umensim ha ka jing khum ka jing sok ublai ungker khu lengba ka jing pule ka tin ka ba khu ka jong u tongin lek hau blai ha ka jing duai ngiwan man ai ngu ye me ko konran naga benta kena ka janmit kabame yalam yingi kum ki khon ki ba e ki jong me hakleng kari ka ba e ka jongi bat kham tam e hapo uput usam jong ka KJP sinot pedang ka jongi kabangila ko kerat ban ya don lang hakane ka jaka ban syakri ban yero ban pendon burom yeme nadu ka jeseng ka ban nengkong bat hadu kene ka kenta ka banginang la ko keran banang yai peteng ya ka jeng syakri ka jongi ngis ngau nguru kenrat ya ka jeng don lem ringkat ka jongme nadu ka sngi palei leng baki kam ka bangilayo ban pendap nadu ka jongki rangba bat ki longkemi jong ka sinot ka jongi ngiyo i kenran leng ba ka ti ka bakhui ka jongme baki kam baro ki bangilabu kom ka sinot ki long ki bayat be yerenti da ka ji lambat ka jingker khu ka jongme ban ngi ai nguru ya me ko kenran ya ka ji alam lenti ya me ka jongme yang i kom ka KJP sinot pedang nado banglas dang ban yai lenti kom ka provisionals not pedang hadu bangin yo ya ka sinot ka bopura ka bang yo i kenran ya ki jing e bat ya kirai dam ka bang ya habangi trei ban pentelun ya ka kam ka jongme ngiyo i kenrat ya kakti ka bakhoy ka jongme ka bayalam bat ka badon lem rengkat bat ngi namar katang yai duai khmat jongme kom ki khon ke ba i ki jongme ki badai ban yai lenti ban penroi ya ka kam ka jongme hapo uput usam jong ka ne ka KJP sinot pedang ka jongi ngi duai ko kerat memen ayengi nadu kinong yalam ki ba khmat e jong ka sinat ka jongi ham tam yangi ki pastor ki long syarai ki badai ki teman basan bat kumju ki long kemi ki long kpa bat ki khon samla ki badon ka benta ka bakrau na ka benta ban yai pentelun ban penroi ya ka kam ka jongme ngi juai ban isnei ban yalam ban ai ngi ka mensim jong ka jing i ka jing kit kle kumno kan rat bangin don ka mensim ka jing penrit yalade hakmat jongme kenang banginang la ko kan rat ban telun ya ka kam ka jongme ngi duai ko kan rat ha ka ji lenti hoi kala ban don ka jing tlot ka jing duna ha ka jing em ka jongi han rai ai ngi ya ka mensim ka ji long ka wei banginang la ko kan rat banang yai pentelun ya ka kam ka jongme try ngi duai ru ha ka ne ka janmit kam tam yang ilang baro ki badon ha ka ne ka por ki pramange ki ba i ki pramansim ki ba kordor ki bawan ha ki leng ki jaka ko keran ka jing thmu ka ba krau ko keran na ka benta ban ye ro ban pendon burom ya ka kerteng ka ba khoi ka jongme leng ba ki jing ruai ki jing duai bat kumju ki jing ai ka jongi ban ngi duai ru ko keran ha bangi wan ha ka ne ka por bangin yo ngau ya ka kubor ka tin ka jing pen em ka
jong me haka jing em ka jong ni hoi trat ha bangi mi na ying ila ban don ha deng jong ni ki ba don si sha ka men sim ka jing trang bat ki ba sliang ban yos ngau ya ka tien ka ba khoi ka jong me bat ki ba don ru ko rat ki ba mi na ki long ying ki long sem ki ba don ka jing pat ki jing pra ki ba don ki jing e ki jing jan jar ki ba bon ka ba ki mat ha ka jing em ka jong ki trai ni duai to ai ba ka tien ka ba khoi ka jong me kaba mela khot mela penyeng yala ujong syakri ujong me uban keren ya ka jing shisha jong ka tin ka ba khoi ka jong me kaban la shisha ban ayeng ko kon rat ka jing bam ka ba kan jaman sim kaban tay ya ka jing em ka jong ni bat kaban penroyu ha ka jing ha ka jing em bangin ang la syakri banang penbha ya ka kam ka jong me ban ngi duai kan rat banang isnai ban pendon kam yala ujong syakri ubami ju pendon kam na kapor cakapor ban keren ya ka tin ka ba khoi ka jong me ya ram ban pen slek da uman sim ba khoi jong me ba ka ei ka ba mi na ka sentur ka jong ukurat kam dai da ka bor briu han rei da ka jing pen slek ba da ka bor jong man sim ba khoi jong me to ya lam ngi lam ba ka na ka por jong ka jing syakri pediang ka jing duai ka jing khot karpat ha ka kerteng ka ba chang tam utrai jong i u Jesu Christ ngi duai ban ipan kene baro amen. Hakan ni kapor ngin yo no ban lum ya ki jing aingu bat ka jing kerpat ya ki neki volunteer ki balum ya ki jing aingu ba kat ba kampat wai ka jing seng la dadang don ki bawan ban rung sa kan ka jing seng lum bet ya ka jing aingu ya ki tu ki bawan borok tekat badang lum ya ki jing aingu ngin yo asngau ya ki saut li ki kuaya ka standing choir jong ka Shillong sep ngi presbytery kan bus sa ka jinga sang samla jong ka balang nong thmai ka jinga sang samla jong ka balang lengka ka standing choir jong ka KJP Sinat Pedang kine kin wan no sa ka benta ka badai ban ruai ka wei haden ka wei bat ki volunteers ngau ba ban ya lum no ya ki jinga ingu
kakabor Sion ublay Ko Sion ublay Ko Sion ublay Tukir kumla kabor Sion ublay Ko Sion ublay Ko Sion ublay Tukup lagi janku Tukup lagi janku Tukup lagi janku Baitna jompa Ko Jerusalem Tukup lagi janku Tukup lagi janku Tukup lagi janku Baitna jompa Ko Jerusalem Nadu mentah Jeng pemankan awan syuhaba Ku Jerusalem Token tenor yala dinaki Pop jompa Pop jompa pop jumpa Jerusalem Tuyeng Ku Jerusalem Ku Jerusalem Token tenor yala dinaki Pop jompa Jerusalem Namar kundi Umutrai Ladi api Ladiapi Shaki wepa Shaki wepat Kijay penri Kijay penriu Jongka percaya Hinreinan silspa Yapa Silspa Yapa Hinreila silspa Yapa Silspa Yapa Daga jing silspa Kabaklen svai Ngan sil utrai Shisha kila nyoben Shisha kila leben Shisha kila krenben Ruyanga Om utrai Hinreinan silspa Yapa Silspa Yapa Hinreila silspa Yapa Silspa Yapa Daga jing silspa Kabaklen svai Ngan sil utrai Tu pertajam Topenjam Asur jing Da jing wai Ku kasih Koga siyon jong utrai Tu pertajam Pertajam Daga jing Da jing men Kajing Jing silspa silspa utrai Halashem La pala tlot pa La swat Pa Las La pala tlot pa La swat Pa Las La pala dubor Uram panshem Onai Jerusalem Unai hapa Onai hapa Yakaburam Yakaburam Unai hapa Onai hapa Yakaburam Yakaburam Kaburam akat kaburam Kaburam akat kaburam Kaburam akat kaburam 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 akat kaburam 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 Kaburam
sakan ka wei kum ka KGP Sinat Pedang ni pediang sengau bha yaki rangba ki balapha ban mi khmat naka sen po parish apa shlom yaki ba ka balang umlengka kala khot sengau bha naka benta joki hakan ka por ni ai ka jing kublai naka benta kini ki sautli ki waya ibala pensengau kila ayangi yaka jingruai ka babang bat ka batiang ka ba ai mensim naka benta jongi barro ki bas ngau bat ki bas ngap yaka ublei unyarap naka benta jongpi ba phin nang la yaka ban pendon buram ya ublei naka por syaka por leng ba ki jingruai ki jongpi te hakan ka por ban pen kentang yakin ki jing aingu ngas ngau bha ban khot yai Reverend J.R. Thaba ibalong Secretary Senior Jongka Presbyterian Church of India. Tongnya doai ablay ni aingu yame hakani ke janmet bakum upai lang jong ke jingeseng ke KGP Sinat Pedang nginla banya lumlang hakani ke jaka bantai yakani ke duan jong ke jing syakri bat ke jing penan puram jong yame ni aingu yame naga bentang kene kijing syakri ka bladap ya kijing ruai ne ki khon samla jong ki balang bat ki presbytery ki bapher ni aingu ru hakade ka por bakum pai lang jong ka sinot ngin yo ru ban ai syaka kam ka jong me ni duai toker khu kan rang yakine ki jing ai ki jongi bat to yarap ru yangi banginang la ban mat ya ka jing kemen ban ai syaka kam ke jong me ker khuru kham tam yakito ki badon ka jing i ban ai syaka kam jong me rei ki bom yo la ban ai hakane ko por toker khu yakiru kanran bakila ban ai syaka kam jong me hakoi pat kapor ni duai to pen kentang yakine ki jing ai ki jongi hodru kanran ni duai toker khu yakine ki jing syakri ka badang sa haka bangin sayo ban sengap yaka kubor naga ketin ka jong me leng bau syakri jong me sya yang ikan rang bakumu pai lang jong kasinat ngin mat bat ngin yo snow ya ka jingker kuna me leng bakak tin ka bau syakri jong me un walam hapteng jongi toker kulang yang i baro sa chisin bat to yarap yang i bangin yo snow ya ka bat matru ya ka jingkeman hakane ke jing syakri ke jongi sengau ya ka bangu jongi kanran na bahaka kerteng ke jong trai jongi uji sungi tuai amen hakane ka por ngin ya poin no syaka benta ka bangin ya sengau ya ka kubor ka tin ka jong blai la pendek ban keren na kene ka jingseng ka ba si ba ji siteng dai Reverend LS Nong Flang ibadai upastor na ka riboy sinat ngi pediang ya pi pastor daka mensim ka ba kemen hamtam ya ka por ka ba kordor ka ba pi la pelaj
ban ya don rengkat pat ngi hakan deka sinot ka ban kong kham tam ban pen sneu ya ka kubur ka ten ka jong blai ha pedang jongi kum ki pai lang jong ka sinot barok ka wei haswa bangin yo sneu ya ka kubur ka ten ka jong blai nai Reverend LS Nong Plang Yarwai ka jingwai ka ba ars pa Andrew Peupra try to one ban kerku yangi da ka bor ka jing IA ki jing kerku kum ulabba hangi menta tu penslei ngin yarwai barok kit khot ka ba ars pa Andrew Peupra Tongnya pendam hagi jing ruai. Au blei buk pau jungi bah benang. Kum ka sinot pedang hagi ne por. Ngi pai ban ngi kmet ya lagi jong ki khmat ki bakan jam sim ki jongi. Shaka cat ka jing snai ki jong ma. Ba men ngeu bha ban kan mau ban ban kerku yangi.
gol boneng ia mentabe bakas ngi kan sano namar ka kerteng jong methe mensem jing shan inyo haga kerteng Yesu mipa amen. Reverend T. Khongji, Moderator Badon Burom juga KJP Sinot Pedeng, ki Parap Store, Prop Store, ki temen besan ki Badon Rengkat Hakene Kepor, ki Nongkit Kam, ki Dukot, ki Delicates, Sinot Rengba Badjinga Sengkentei, ki Youth Participants, ki fraternal delegates, ki invitees, lada ki don ki nonggi khmat ki Badon Burom, yapi ki long kemi ki long pa, ki khon samla ki choir members, bat yapi baro ki parabangai biye, ki balayawan lang nishene ki jingaseng sinot ka Banengkong, jong ka Sinot Pedeng, hangne ka balang Presbyterian Lengka. Na kaliang junga ngai khulei phi baro ha ka kerteng ka jong try banu nong pen MBA jungi Jesus Christ ngap pau ka jing sngengo yo blai namar ka jing Christian bor jong o bangadang la ban ya don rengkat bat phi ke Sinot Pedeng hagane ke sngi namar hateng ha ke jing sngew tlot ka don ke jing pen sngew arten ha ke jing sngew tho ha ke jing nang no jong government nagaliang junga ngapen pauru ke jing sngew ka bakrpang ya kabalang hangne ha Lengka kabalas ngeu ha ban syania hanga ban samye ku kubor na ka kten ka jong blai hagane ka jinya seng ka bangi don ta kublai shibon pastoran syat CN Karbuki na ka banta ka jing tep ka ba philap ha syanga ha ka por ka ba kaloy ngiatip lang baro baya ka KJP Sinot Pedeng lathong ya ka ha ka pra September arhajar arsaw ha ka balang Presbyterian Light Umkra ka jinga ganti jong ka kampat slam kadang long tang driu benai tam kum ke Sinot ka Bapura ilaban ong ba ka Sinot Pedeng kadang day ka brandnew kabadang tmai nadong syadong kalong kum kali kabadang syusay tmai kadang long tip top habaro kiliang ngeu kumen bahang ne kila don lupa ki driver ki batubet ki bala expert banya ya kene ka kali ka batmai ki spare parts jong karu ki dang thmai katwala bantep ka jaga ban set ya kene ka kali ru kala don lupa ngangai baka jing stand na ka jing suki jong ka kali kasyong ha ka kondisyon jong ka surop bat hagi driver ka Bible ka yatho yangi baka ta ka riklau hundai om syam ladon kalanti bala bol pai ki kon Israel bakinyai enrai ki lalaban yang aja ka phang ka badai
Namar bi khmat jung ki pe syaka senduk ke jutang. Ha ka bau blai udon rengkat batki. Ki kon Israel haden bakila deban mi na Egypt. Haden bakila deb cross ya ke deriau basau bat ya ke wa Jordan. Henrai ka riklau kadang don hakmat jongki. Kasngi ka bakrau ro kadon hakmat jongki. Kalawai ru kadon hakalyang jongki. Bat kajing rijing kularu kadang ap yaki. Haki kon Israel kadon kajing terang kombatet uklong senam. Kajing ang not kabana syabo yung kadonot. Banpoy syakari kanan. Oh kila don ru na pedeng ki kon Israel. Kibala don kajing sngeu tenat bat ke Egypt. Kumta kalap benlong yaki. Bakin mi suki-suki na Egypt. Ki para bangai biye jong ka sinot pedang. To kan mau bagadon ka sngi ka bakrau sa khmat jong phi. Bat kalawai ru ka don hakal yang jong phi. Kamper la pidai ban rong sa ka riklau. Enrai ka ri jong kular ka don hakmat jong phi. Kinong yalam jong ki kon Israel. Kilai kensot berublay na kementaki agenda ki bedang don syakmat. Bat ngangait kasinot pedang ro. Kan bot ya kata. Ngatip bahagane kasinot pedang. Ki don sibon ki nong keren bat ki nong yalap ki bat don bot. Bat om tang kata. Hindai ki don ru ki nong ngap ki bastat ha ka bakenjam sem. Ha kano ne hang no. Ha badon program ipustor nong sap. Wat ha ka jing sen metro kalongkum ha ka por man sngi. Nakal yang junga ngawan hang ni. Tang ban ye thu kat to kat nei. Syapang ke jing sya si tom mat ke jing syaya. Jong Yesu Christ halor jong ka deng thna. Na ka ban ta pen MA yang abat ye phi. Ki breu ki baladu jing kermen. Ki don ki jika ki bangalatep ye thu. Bahagini ki khndiat benai ki bala lek no. Kibabon pau ha ka jing posineu jonga. Kidei kibreu kibalak lant na gane ko percay. Ngalay tu ha ki kon. Ya kata batigeli yang a. Kita kibawan pau ha pi kisuan ne kita keren. Ngaong haki kisuan. Teki ong lada kim keren lele. Mas ngeu ban ong ban phi ka sinot pedang ha ka ne ka pot. La ka dei ka first sermon ne ka last sermon. Tang ublei u batep. Ka balang ya ka bau Yesu la sen ha ka ne ka percay. Kalau don mentala arah jar snem tam. Raing yu iba ka percay kala nang sniu. Bat kala nang jot. Ngi aingo yaw blay. Baka balang ka basisya. Kampat bakla hado mentah. Kabalang ka basisya kan om bakla. Namar bakalong ka kanhon kabayay ba iya ka ting na.
Kanong rem na ktin ka jong blay. Kabangadon manislok hang na kapor kalong. Naga gospel Yohanes khat khandai kalanong. Kid khot khan riu khat pra. The text of my sermon at this time is taken from St. John's Gospel, chapter 19, verses 16 to 18. Ki tien na gini kit khot ki kren kumne. Namar kata te ulai tino yu hakiba on sa narna. Te kum ta gile shim no yu Jisu. Tidak bau bahi ala keding na. Ula leit no siya kata jaga balakot malaikli. Yaga balakot hake Hebrew Golgotha. Hanta kilia sa narf na yo. Bat ya arngut ki wei pat lem bat u. Wei siya ka wei ka krong. Wei siya ka wei ka krong. Bat yaw Jisu pedeng. Kabanengkong ki jingja katokan hak perget semani. Haswa bau try Jisun leit siya ka perget semani. Ulay kando lang bat kit arngut ki apostol. Hagata ka kamra kabahan yang ha Jerusalem. Ulaong te haki. Ngalakwa si kadaya ban bam ya kene kanyam ka jinglay. Lembat fi kat bangam pat siya. Jisu lapan long ya ka jing khawai met ka bakhat do. Ne ka sakramen ka jing utrai ka bakhat do. Bat laki jong kisnrang. Hagata ka jen met ka bakhat do. Jisu lapan lutpor bat laki jong kisnran hagata ka kamra ka bahan yang ha Jerusalem. Namar tang ha kesngi ka babot. Uladai banai tino ya laki jing em. Banlong ka kunahan na kabanda ka pop jong abad jong pi. Bat na mata ki pop jong ka putay. Utray Jisu la ay ki senran. Om tang ye ki jing kren ki batar. Ki ba nep bat ki ba putiar. Hinray ha ka juga poru ay ro ka kubor jong ka jing pentengan. Wat ki huslay na ka donut jong pi. Tongej fi hau blei tongej hangaru. Onang ala lei no ban ngala kre ye fi kejaka. Ngan wan pat ban ngan simti ye fi haladehi. Bahaga bangalong mga piru pila banlong. Nang tau Jisu hakata ka kamra ka bahaneng. Ulak kular haki senran ki jung o. Shisha ngopi. Baki ei ke ei ru kat wa phin pan nau pa ha kerteng jonga un ai happy but Jisu ha ka kamra ka bahaneng ulakularu ban pha yau min sem bokho ulakular ulabatai ha ki senran ladang angen lai no neu min sem bokho unwan ubalong tek kumanga. Kata ka jen mit ka baudon bat lagi jong kisenran. Kala dunaya ka arfusau kenta. Baula day ban bano ya ka tingpna. Kisenran wat habagila sngew kumbagila yang halor ka riat ba. Ka syam jong kar mit ka badom tam. Haka history jo ka percay jo ki. Ray Yesu yai pentengan yaki. Ko ki log jonga kane ke jingai ti jonga ban yap halor ka ding phna kam dei ka do kam dei long ka dau ye phi ba phin sep tieng ngan sai no ye phi na ka ban ta ka jing bha ka ba bom ju kut jong phi bat na ka ban ta ka burom ka ba bom ju kut jonga ko ki log jonga
Him dan kam ban tep kumno ban poi sya kata ka ying syong ne ngalade dalade hingan sawan ban simti api apaka por kalapoi hadin bau Yesu lami no na kata ka kamra ka bahaneng ula leit no lembat lagi senran khat baingot sya ka perget semani Kabadon siliang jung ka wadut Kidron. Kaget semeni kalalong gejeka kabala syet kala. Bat bala kem yau try Yesu. Haka jingiem jongi. Lesa kanam don ka ba kampen po. Kampen hiar kerdan. Bat kampen lerang. Nagadau ka jing syah syukur. Syah hiar tma. Bat syasyo dalaki jom ki parlo ne dalaki jom ki breu try you just Christ daladeu la yakan do ya ka kom kane ha kata ka perget semane kala julong gar kom yu Jesu ha paro kisnem yu ka ministry yu o ban penlot ka por jan met halor lom ki olip ki berna po yu kata ka per Yonis uyatho anda kumta wei po wei niki ula lej no shalaying Henry Jesu ula lej no shaulom ki olip hakapor kanyam ke jinglai Try Jesu ula kwa biang ban lej shaulom ki olip batu dalam lang lagi jong ki senran knang bamakiru kin la ban yu iya ka ka ban saja ta lai tho ba ka por kan yam ka jinglai daki hajar ki pilgrim na ka lengari Palestine ki julai se Jerusalem lapendap ya ka no ba Jerusalem daki pilgrim ki balaj ai ki jingnya ka temple ha kita ki kendiat sengi lapom nela ot rendang ye ki lang berot klem jing sangat haden life house nam haden ukres ki don ki nong tho history ki bayato bado arspa san pun reu jar ki lang berot lapen yap ye ki hagan yam ke jing la Jerusalem om laban mudur ye ke jing do jong snam Nakata keduan juga tempel kesnam galatoi sikeleng ki jaga Jerusalem dai namar kata kedau baki yeu kila syak snak nang yeki nala nasya ki jat jong ke tempel kabayang halor ki tem jong kawa Kidron nang talapan doj ya kesnam baro syakawa Kidron try Jesu haba ulami na Jerusalem ha kata kamit kabakado layato bola dai ban yaj lang baye kawado Kidron bat ulu i bakasnam jungki lambrot katoj lang ba kata kawa Hawa ula pek ya kata kesnam Jesu ula yang ula perkat ula pai shalade namar bau ngeuto bau lawan nang na bedang syagana ka pertai komukon lang brot Ubasa kid no yaki pop yung kapurtay kaget samane kalong ka jaka jing duway Inray kalalong ka jaka kabapensok yaw Judas ya kakanhon sipay yaki rangba lang do pat yaki Pharisi bakin kem yaw Yesu ladap kren lupa yaw Judas ya kamen sale tole kloi ro
Judas khilek bat le ya ka banges ngau kwa lek le ya ka banges ngau mon lada ka de ya garo le kat ka banges ngau mon Judas Maryami na kata ka jing khawai met ka bakhat do usaitan ulayo ban sut hao long ubreu bala shong soi bat ka bakham sherkai ka long bau saitan ulayo ban shong ha ka donut jongo ulalek ban ya kendo ye ki rangba lando bat ki temen basan kan yam jeu da ka bau tarwa ya la de ban shem kontrak ne yakut dor ban di yau jiso Hakador kispai, laipeu kispai rupa, lantat kumba arpeu dolar, nesyejar saus pa sau pau dekah kata kapor. Syajar saus pa dekah, syajar saus pa sau pau dekah. Ladi, yau nong pendiam jumi. Judas ulale ka kam ka bedum tam habaro ka percay ban syat kelai lau kunrat kano galong ka kam ka bisan met ka ba syirkhay bat ka ba ngem kono breu sisya salej kung malathok syapang jumbo Enrai kordet yau tau breu Tau bon dino yau konu breu Kelap ha yau tau breu Lada om syam lakha yau Long bapo nagi bapo tam Ubar sap nagi ba arsap tam Ujisu hang tahaget samane Ulalay syek jaka bau Yesu don Ula kedop yau Yesu Bat ula do bun sin ya ki ngam jongo Bakita ki bawan kem kin ito yau Yesu Kane ki jingle jung Judas Kan yaisa pateng la pateng Badai tang mau merway Ubayang akmat yung kapertay Kum udak yong Haka jinglong jingim breu Kipara bangay biye Kamlong kababaha Bangin do ya kabakenjam lay Bangin do ya kabakenjam sem Ta kabanyeu beng Bat ban het no nang ta Kidon kibalara Yau jiso Shadow shasoy Enrai kim syam laem Na kabenta jongo Judas ulasyu penjakriya kai Yaki ngap jong konub lay Mentala rajar snem tam Try jiso Om syam laborui ila dehat try juki tingalip Ulayang bat lay kendo iki nongshon Daga bau penito ila de Yano piawang Ngalong mangau Yesu unong Nazaret To siem yang Bat sya ye kini kisenran begin lejno Yesu habo la i ye lagi jong kisenran Ula i ye ki hado kabakot To siem yang Belaj ye kini kisenran Haget semani
Kisipai ki don ha ka wei kaliang. Kisenran ha ka wei pat kaliang. U Jesu yang apdeng. U Jesu mlong tau nong ap long rot. U bayar pen pelak im ya kalang berot. Haden bagi suri kelayo ban kthaya ka. Henry ulong unong ap long berot. U bator syakmat. Ban ya kendo iki suri. Shwa bakin yo ban mensau na ban atak ya ka. Lakhot yani. Bangin ya da iki lang berot. Shwa baga percaya kan yo ban kthaya ki. Try Yesu. Us ngeu tho bagi sunran ki bola khot syakakam. Kinhapan teng ya ka ministry. Ya ka mission jungu ha ka ne ka percaya. Haden ba mo don show. Ya ka ka bau try Yesu la kren ha ki sunran. Akata ka kamera ka bahan yang Jerusalem. On sependap ya ka Kalbari. Ya ka khuri ka bak thang tam. Kabala ayu ha Getsemani. Unsati lot ya ka halor juga tengna. Nong ruai wong. Ngakan mau ki sipai bawan. Kenhon ba dara lagi sop. Ban kem yuk hon lang berot belai. Kilam ban sanar haulong. To sengap iki kiten bau keren. Tangu neu not ban penmi. To syate yakine ban lai. Hakmi yang ato simply. Modertor jungi om hagan ko por ngai. Syaya baca juga sinat peleng bakin lain no. Ladap hidon kam sim yang a. Kabar ke jing bisyar yau Yesu. Utrai Yesu syuabon keu halor jung keteng pna. Wala day ban syaart li jing bisya. Nakal yang yukan niam jeu ban nakal yang yuka sorkarum. Nakal yang kaniam galak ban ai tang ya karai. Kabau Yesu day ban yap. Hindrai ka pendep ya ka jing penyap ka day ka sorkarum. Namar bakan niam jeu ka don hapo ka sorkarum. Nagak per Getsemani. Baik-baik layalam yau Yesus syaka jing bisyar jung kaniam. Hakmat u anas u badai u rang balang do. Hakapor si tenmet. Kaba meno kimpat jule. Henry. Hakabiatei bad Yesus. Kilale ya kata. Kabalong persya ya kaan. Aden kata khmat kaya pas urang balam do. Bada khmat ka dorbar ba jung jeu Jerusalem. Kabala tep kum ka Sanhedrin. Bada khmat kata ka ju ka kanhon. Ha ka steps ngi thodin. Ka jing pensyai jung kaya pas khmat paj ba kalong. Kabab ha bangin penyap yo nu breu nu Yesu. Namar baka khambha ba weun yam. Banya ka baka ribaro ka wei kanya. Layalam yo Yesu sa khmat yung Kayapas. Petros ubalakot jing mot. Ban ID la ka yung jing im na ka mentau Yesu. Ulakwa ban ya ronglang. Syadu kami yung Kayapas. Yesu ru ulayo jingbet
banyalam lang yo Petros kumbau lakwa kat bau Yesu dang ya syakmat bat rong syapo u Petros ubon naden tang hajing khang jong ke kamra bisyar ka jing slor jong Petros kalakot bat kalawaino u Petros haga jeka bon rong syapo henrai ulalek saat deng bat upat ba hang ta plau ka wei ke sikri kentai haba kali iyo Petros bau saat deng kalaong neru ulong lembat Yesu ulalen u Petros ulong go kentai ngam ito yo wei pat ulayu iyo Petros bat ulaom meru melong wei naki Petros ulalen biang breu ngamlong wong sakumba sipor pat sawei ula krens kem udaong daga basisya uneru ulalong lembat u nabaulong unong Galilea Petros ulalen biang breu ngam tep ka ba me om Petros ulalen silen barosimet hadu bau siar ulakan i aga por lai baje men step para bangai kikti yung Petros tigisay Henrai ka donot yung ote ka daita. Sisen balangat. Hagi jing tame yung kane ka pertai. Hagi jing telot yung ikom kibreu. Kalong ka ba bangin laj naka. Naganega jingyang is ngeu to but ngi ki bang ne ngi long tang ki breu ki batlot kam long ga ba bangin ngeu khlan tang halade Petros ha ge ka bu unduai hinrei ulets ading ha ge ka bangin lech shaying mane Nilaban lekai sikiwei peti jaka ni donbok bau trai Yesu khon jong blai haden bolami pat na jingtep ulayo pat sasisen yo Petros haden bau Petros ula jubang ko try memete banga i yame klet no gitu ki jinglen jonga ko try memete banga i yame Pilat haden bau la deb bisyar yo Yesu ulami syabar bot ulap penbena hakmat yung kijeu kibaya ap haplau dakini kikten ngangam syam kajing palat setia hau neu breu na hau Yesu kala julong garukom hakapor kaniam kajing lan bagasur ka rom kajupelat yo wei koi di na pedeng kijeu pilat ulapan benah ki pajma Bamenta ketika por jung kan nyam ke jinglat Kumta pila ban jet yau no bepikwa ban pelat Menta ketika por long sinot Pila ban jet ya no bepis ngeumon Habas ngak Ikum bau pilat ukwa ben pelat yau Yesu Hinrai ka bakot ka syong hau pait ba Pilat utip ba
badang hakata yeu ke baladep ki yeu ha Jerusalem kila pediang burom yeu Yesu hawa wala syong halor kon kata kila siang ila ki jangkop bat kila kelat ye ki tenat ding telai bat kila siang ha kalenti ke bau Yesu ya chanong ba Jerusalem kita ki baya Yeshua bat kita ki baya bot na den ki ya perta Hosana long balakar khu yau tau bawan ha ke kesdem tuai long balakar khu kata kahima kabawan kahima jung David ukpa jung iken Hosana ha ki bajrong tambe Amar bagidang sudep le burom kumta Pilat udon kejing kemi lenti Bagi jeu kin seperta khamjam Pelaj yau Yesu Hakata kepor ladon Barabas Ukhon jong lebi unong hikai jeng ki jeu Hapok kajing bandi Barabas udai nong lute hagi surokba nong lute ki khambon hagata surokba kabayan na Jerusalem sa Jericho kasurok kalong kabapno kabalong riat kabayan sa Kirisiap bat sa Jericho Tauro Barabas uday unong to unong lute unong penkisnong bat unong penyapril Pilat ulat terwa khamat yung kirangba lang do bat hakmat yung pajba hapdeng Barabas baru Yesu hapdeng unong to baru bohok ukeli piamon namar kata bangan pelaj no hapi yau sim kijeu baro kilia perta kita om yau Yesu Henry pelaj yau Barabas hakata kapor dai kirang balang do kibala perta ngkong Belaj yau Barabas Aden ketaki pajba kila pertalang ngikwa yau Barabas kajing temu jung Pilat kala fail Namar bom kuwa bando ialah kekerdan bat ialah ke jongko burom ha kahima ki barabangai pe ngila ban yo i hanne bagi dei ki jo ki breu ke balap yang burom yau Yesu bat ki dei ki jo ki breu ki balap penja burom yo Kidai kiju kibreu kibalap perta Hosana long balakar kuya kerteng utrai Indrai tang hadin sitayau Kine kiju kibreu kiperta Semno sanar pnayo Im hakane kejok Hakabane kapertai galaban panmala Yaki khmat ki bagan jam sem jong ni kabalaban ya lambak la ya ka donot kabal loy ki jong ni em hakisngi ha kabane ka perthai ka laban penyap siliang ya ka jingitip lam ka bangila yudon para bangai be nganget ngim kwa Baka nong rem juga jingai jongi kan
senjor ai bagi jing perta ka bangila dep perta hosana ka bamo ai kan ya sah ka donot jongi kat bangidang im nang sah ka ne ka pertai song basa ya ka ba phi ki khon jo ka sinat pedem phila perta hosana haga por bala thom ya ka ne ka sinat hen yai berdaya ka kat fidang em dang sa hagane ka pertai ladau blai umon berdap yang ya ka anda fit point negro kebalai ka jingsa narpna ya Yesus nak jing besar la yalam yu Yesu baik-baik syak jing peniap klem da sang me apdem nak gabatha baik syak Golgotha kabamot nak ba siang mau syamalai kli la sempat yu Yesu dau ding sempat ne dau syabok jong ki nongrom usabok neuding sempat long bala sop da kasni bat hat do jung ulate da karnong da ki eng ki banep bat da ki sisa ki banep man basempat kine ki sisa ki ngam hagasni do jung Yesus kini kisi sa kita kikat bat ki khosnap yagasni do jong Yesu nong plem jong ni ki sipai ke la prong jubor da ka pansiat bala than de ki sia ki banap haga shalang mat jong o lapan thong yu da ka jan sau tho ka bala rem lapan thong yu da ka jan sau tho ka bala jot kita keren bang khulei ko sem ki jeu bat thap artat ye ki ngap jong o Matius arpunyo lai po lai puai ka ong bat haba kila pen theu ho kila siam yo tau ding bat kila sho ye ka khli jong bat haba kila la pen perthu ben yo kila loj no ye kata ka jan kop na o bat kila pen kop pat ye da ki jan jong hi bat kilelam no yu ban sa narpna don ka wai pan ka jing peniap ka bakham shirkhai ban ye ka basa narpna ka himarom dala dehi ka nyau ba ka jing sa narpna ka long ka jing peniap ka shirkhai tam ki nongrom ki khnyo da ka bas neutrim ki sukriat ban kren shapang ka jing sa narpna kumta kin tre ban sa narpna yo trais nong rom hen rai yo Yesu ba ki nyeo bau long nong wei long nong pen khi nong yele persya kila peniap yu da ka basa narpna Yesu haba ulap boy ha ka kerdop jong ke Jerusalem ukalon namar ka jingban khya jong ka ting phna
Kidon ki boong om dunay ka si kwintal si 4 kilo. But day hanta bo Simon unong kirini. Ulay rabban ba yaga kendiat por. Yesu las dang biang ban ba yaga syadu kol kata. Lapentia yaga ding pena. Hamadan halom kalbari. Haden kata lapentia yaw Yesu halor jongka. Na kementapan penbat ya kemet jong Yesu. Lasak narpna ya kislak di jong o daki prek ki balon ndai ki prek ki banep lasak narpna yo daki prek ki balon labertap ya ki slajat ki jungo baro arteli batla sa daki jo ki prek nanta lapen yang ya ka ding pna batla si ya ka hakat leu balati lupa nong ruai wong ngap jingreu ternam banong syon kiberngam bagi sanar you try houding kading pna kipenyam lakenteu yus imbeneng jing shitom usya basutrim. Prophet Isaiah uladep itu lupa bat kila penlong ya ke jing tep ju ulem bat ki boman la nyeu yu bat ki nong rengkang penban ula ba ya ka pop jung ki babot bat ula ya saj na ka benta ki nong rengkang Pilat ula ai ka hukum ban sa narpna yu Yesu rengkat bat ki arngot ki nong rengkang ki nong kam baman ki nong kam sneu baro arngot ki long ki breu ki bau Yesu umpat itu satya iki halom kalbari lapen yang ya baro lightly ki dingpna kawai sekal yang kamon bat kawai sekal yang kadiang kading pnau Yesu ka yang hapedem kalalong ka jing that rong bat ka jing penjaburom ka bakrau para bangai bi ngiken mau ha ka por balakai u Bethlehem Judea laker tau yar ya ka syongoj ka bautia daging merat jong ka rengkeu bat mentah ke jingyap jombo laker da kinong kambaman kinong penyap reu baro arngot kinong kam sneu kidakat kia jan markat yo nagating pnau Yesu baro arngot kiyos ngeu ya baro kikten kado kibau Yesu kren na jrom juga tingpna ha kita kin reu kenta juga jengker de thalor juga tingpna bararngot kila donat mer juga jingyap bat baro arngot kila don kam kerki ya ke jingmap bat ya ke jing pelibay wei na kinong kam sneu ula kentaj yau Yesu bat ula klat jendo na kene ka pertai rengkat bat ki pop jong o ula dai ban yap kumba ula em baro sikata klem mukres
kat bawai pat unong kam sneu ulayo ya ke jingkela ka bamot haswa bon kot sem ulangai bat yang yo Yesu rangkat bat ke jing perta ko Yesu to ken mau yang anda me boy ha ka hima jong ba ngeu nong kam sneu ulak kela ka bamot ha ka por bau trai Yesu lat ha ka por bau trai Yesu don borsyo ha ka por bau Yesu satang bon tukot mensem neu nong kam sneu ulayat lang bat Yesu lang ba kisurok ki babon jong ka Jerusalem ulayo iya ka jingkelon Yesu bonsen namar ka jingban khya jong ka tingpna kalalong ro ka sen ka banengkong bat ka bakhat do ka bau yo iya Yesu hagane ka percaya Shwa bon klan no kalalong ru ka sen ka banengkong baulap liwang yala ka donot ban diang yo Yesu ha ka jing im jong o ulakala ka bamot ha ka ta ka sngi thodeng ka Good Friday ka banengkong ula perda ko Yesu to ken mau yang anda me boy haga hima jong me kane ke jing perta kala dia shwa ba ke jing dom kentap shwa bo Yesu long lap pendap shwa bagi jingka jungka tepol kan kat shwa bagi kendeu kan kenyo bat ki mau siang kin pedang bat bagi jing tep kin ang shwa borang balang donong da shisau neu breu ulong ubahop ko Yesu to ken mau yang anda me boy ha ka hima jong ko Yesu shu ken mau yang au bakran menta ko Yesu shu ken mau yang kisam ki jong ni haki balang ki mangidon ko Yesu syukur mau ki kon ki kti ki jong lagi don hayeng ne sikirin nong wai ko Yesu syukur mau ki hayeng ki bapang ki bestom ko Yesu syukur mau yang ya ki hayeng ki wasam ki bala yat jigai nak mat jong na Yesu hagane kismi syukur mahu yang ngamdun hok katrai bandawa tang ba melasya ya ka donot sneu penkela namar ding khana Yesu sneu kayam jonga haba medang khot ya kiwai wat kenta yang Yesu bayu iya ka jing trang juga bensem juga ya ka jing pen im ai
Ula jubab daga baong hagane ka sungi men long lembat nga haga paradise kano ka bagkamet bangin yok diang ya ka bangim syam lakmi kano ka bagkamen ladangin yok diang ya ka bangim poi perkat hagane ka sungi men long lembat nga haga paradise Rai Yesu layo banyalam langerengkat beru ya ka man sim jung breu balado jengkerman siya kata paradise kadon kawa badab dasnam blamina kalbari kinong pop kibat ngetam hakakin khoj kinli unong gabsneu balas den la shem kane kawa yang abad tongit kom mao on pen khoj har haka ngaju ngeu tenat Sepang tu semlau baju sim mentah jingrawai kuaya banyaro yau blai de kisor jingrawai hagawai kapor habola dei ban lek yem narsan banruan habolo persyang banruan kasur ka klemme syo nakarendang jongo ula dei ban lek sejaka syong dagajing ngeusi daula poi siing ula yathu ye kabalagia kibahayeng galaya lam yusa sha hospital abala poi hospital abala examine la diagnose ya kata jing sitom ki doktor kila jubah baka don ke jing pang kensar how thli jumbu shwa ban ra shika kamra ban poj ban sumar u doktor ubai thu bhayo ula ong ko samla ngate bapia ro yau blai de jing ruai Indrai ngas ngeusi ban ong bahaden bala sumar yau neu thle jong phi phem la shu ban ruai hagana ka percaya lada phi don gano jing ruai ka phi ruwa kwa ban ruai khat do the last song ruai no ya kamta ulakhi suki nagabatia ula syong bat ula ong hau doktor ngakwa banai ka jingruai ka bakat do the last song there is a fountain filled with blood kadon kawa badat desnam Rai Yesu haba kabakot kalapoi halor jong keting pna ula pertajam da kabaong ko pa hakikti jong mengai ti lagam sim ukon jong blai ulai ti lagam sim halau jong ukpa kikti jong blai kilong ke jakari kababom jukut jong i Laga kli jong kres Laga kli jong kres Katia lenge halor kapan sengiat sya
Hình rai hấp bộ chúng ta cái đón kì tí cái dòng lên ha cái tí dòng lên cả đón cái dính ngang cái bom chukut ha cái này cái protei dòng cái dính bắt dính tân dụ layu long ke jakari bat kabor jungi para bangai bi ka ding phna ka yai bo ya ke jingkli yang ni kum ka balang bat ka sinot lang kloi bi ne em ban sem ne ban kentat ya ka ha ka jing em jungi ka jing ej bat ka jing shakri jungi kan yang ne kan kelon kat kom ke jingite jungi batu Yesu balasa ngatna langi kloi ne amban sha yo ne Yesu baun wan ban yu kjat haki ying ki sem ki jungi hateng ngila ban ngeu bau Yesu lalom nong wei ha cái jing em jung a bat jong thi la dang Yesu thu bau Yesu la long nong wei ha cái jing em jong i la kham slam ha ki sngi ki baladam ngen khmet sa shi sen pat shau Yesu bat ban kerpat atrai dokta yang da cái gì giống đó atrai tawan ngo yang si sen bat ta si sen ya cái don cái giống á atrai wan ngo bat ta ya cái yang cái sem cái giống này atrai wat ino merway ini ai ngô ya me ông play bau khôn jong me ulayap halor jeng geding na haswa mamangingin yap ni ai ngô ya me try bakating na kalong ngejaka ha ka balat tap ya ki pop jong me bol wong cái chinh ya hàng nô cái chinh dốc theo cái dòng pha cái chinh ya hàng nô cái sni cái dòng pha try to give Jesus Christ nothing na shalom jing tap but na jing tap ulam mi pat pat ulapan pau pat yelade sashisen pat halagi jong kisenran teba kisenran kidang yak mi shan sapnem kadbau dang keu arngot kirang ba kilaya wan yang hajan jongki haki jankop bali kibala ongro korang ba Galilea balai piang kmet shabnang meu Yesu yau bala shemno sejrong napi shabnang un wan pat hagajo karukom kumba pilio i ubola lech shabnang hagi kisgi jong jing a kisgi jong jing tenjo kisgi jong jing sosat ngen yai perta Yesus syukan mau yang ini ka jing khot yang a wat ya phi
Bat yau pai lang yung ka sinot pedeng kalong. Ko riu ngay. Hap percay duway. To trey alap syarai. Namaru Jisu ulajan wan. Syayin ya piun wan. Ngentray tat Jisuan. Ngentray tat Jisunwan. Ngentray tat Jisuan. On yalam yangi. Syalayu. Ngin ai ka jing syakri ya ka sinot ka batman. Hagi benta baro. Bat ngingay skam. Kumbau Jisu ulakular. Ngenam kum slai kum noban boy siya kataka jeng song na. Jisu daladehi. Unsawan syau, unsawan ban shimti yang ini. Haba kapor kalapoy. Ublay na kabenta kaburom kajungu. Amen. Ngas ngeu pha ban khot yau skatri jong kasinat. Bat yau skatri jong kabalang. In ngeu pha ban ai no ya kijing tengah. Reverend Merator, bat kipai lang kibai kijong play. Nakabenta ka jing tem kikon jong senat. Kajing seng senat kabaar. Jong KJP senat pedeng. Kan long hakitarik kat ar. Haduk katsan. Mulai march arajar arbun riu. Hakabalang Presbyterian Penter. Kad Arbelang Rilum District Kebaham Apok ke Kad Arbelang Presbytery ke subjek keba kesenat kalau penbet kena kejeng senat kebaar kebong to yeng to tengshan isi asau paulai puai ban nongkren ni kena ke subjek jong senat hake kat sau tarik jong menai macar jarab riu hake sengi sejain The Reverend Dr. B.L. Nongbri. Hagas ngiu try ke katsan terik match arjar arban riu. Haga porsi posteng nongkren nagaliang kesenat. Ide Reverend E.L. Karma Flang. Segawai pat kajing bentip kelong. Kajing seng KJP Assembly kebakat ar. Kan long hakabalang Presbyterian Pendeng Umyong Merang Presbytery KJP Senat Sepngi Hakitarik Sipo Haduk Katlai April Jongunus Nem Arjar Arbusan Segawai KJP Mena Kajing Seng Pajma Kabakado Jangan kajing Seng Kebanengkong Jangan Senat Angne Kebalang Umlengka Kan long Kajanmit Sibit Nriusiteng Janmit bat asyaban sedang hakaporn riu bajing in yo ya kajing ruai penremen sim na kajing seng semla balang nongse ban pules dang bat duai de Reverend N Lamba ngin yo ban lum ya kajing aingu kat badang lum ya kajing aingu kinon artli kwaya ka na kajing seng semla balang jongsha bat kebar na kajing seng semla balang nongsam But ke subjek kebakabalang ke penbait kelong ke jingat ke banak skam hapdeng ke partai jong ke jingkela but nongkren ya kena ke subjek the way nak pastor jong ke senat Reverend HK Nongsam but ke bakadu kan longin yo ya ke jing ai ku blai kaliang nak senat dau menurtor but nakaliang jangka balang
Reverend Mertor kini kita ngejeng penmena nak kini bentar kapor komentar. Reverend Mertor kini kita ngejeng penmena nak kalian juga palang. Tela kerpat ba igidi kidembar kali ki ba kedau hang ni rum soba bakin pelat kerki no na ketika jaka namar kadon ke jepun tut hagal yang ke trafik soba bakin le sitom gupta kana gam don ke nunu ke sakut ke kali nomor ML05 EC lai iwe lai kendai ML10F Riu lai ML05T kendai no iwe R ML10L Riu Lai bat ke ML05W Kendai Pra Kendai Pusan. Ti hadiah melakut kene kajing yeseng la kerpat iki osias bagi volunteers semua bagian up hadiah melawai kene kajing yeseng. Ti la kerpat ru iki parabagat ki jual ti jing seng ki wan ram bat ki khunrit ki jongpi semua bagian pet bha ki khun yo bagi nom syai hapedeng jong pi kum ki kimi pa kenang bagi nom long ke jing penjenjar pat yangi kum ka balang na ka benta kini ki khun ki ti jong pi te ha ka bedai bat ki haba playang no na ka jaka syong ke jong pi la kerpat ye pi ki pernget baro bapin sobha bapin pet bhai ki tiar kitar ki jong pi kenang bagi nom long ka no ka jing kajing yang ikum kabalang buat penpoi pat syaki sepi kum ki try la karpat ru ye kini ki permengai ki namang lapen kre ki pulu keleng hagbede be ki bilor bat ki wei ki tiar soba be pinombret apa ni madan namar kalau kajing penjek lia ye kini kamadan bat kumju kajing pen sitom ru yang ikum kabalang habangin di pendap ki kam te soba be pinbret kini ki pulu ki lapen kre te hadirin belawai kini kajing sengru la kerpat ya kini ki choir ka baai expression menem step kanong madan ka choir langkerdem mau lengat ka light core kanong thamai ka standing choir shillong semi pastry standing choir sinot ka balang nong se kanong sap bat ka jongsha kin up bat la kerpat ya ki traying bakin sowan ban syau ya kini ki choir bakin let sagi yeng ki sem ki jong pi bat hakabedai bagi digi pat ba nagaliang jongi kum ka balang ila pen krek kelut jagi rempi yang kestan ke jongi bat ka jingkerpat ke jongi kum ka balang hi kalong namar bakadai ke jing seng sinot ka baningkong jong ka sinot pedeng hari melatung ya ka bat kalong ru ka sinot ka baningkong ya ka bakung ka balang ngilayo ban pediang tingi jingkerpat jongi kum ka balang kalong sumpa ba pin yelek ban rung syaki yeng jongi parnget kibaran keleng saudong je dekat sinong bat semua ba pinum rung tang hagaju ka yeng henry pinrung lang sikiwe pat kiwi kidong ki blabun bat kidong kitu ki house number ki balabu ang tu ki bla penyeng bat semua ba pilek kumta kenang ban keliang joko balang ru ngin smohun hadien ba priyo bandrung hagi yeng ki sem ki jongi hagani ka jing sang sinot te hagabede begini ki invitees ya kabakum kabalang ila khot smopha nadu local MLA iba Hamlet iba Daniel thank you na kabalang ublay na St Paul Catholic Church bat kumju na ki benta ki dorbar snong jo ka snong umlangka nong se lomoba salmer mauklot nong umlong PHE piludi MECL smopha ba pin let hakayeng jong Michelin majau kepada dong kenton bat la kerpat itemsan eskin yang mi mai sopha ba in yalam yakini ki inviti serangkat begini ki pangalapan bena teknik kopor kementan nak liang juga balang ru ngi ai kublai kerpang hot na kementa i father i bepet ya St Paul Parish hangtai po Laimer ya kabangila invite ya i rengkat ba ke Parish Henry imsyam lak bantuan kat lembat ngi Henry lapha iki kentien kerku kadro yang ngi kum ka balang bat ka sinot hi bat kawai bat ngi sngop komen ila pharu lem iki nong mi khmat na ka liang jo ka St Paul Parish ki badon kat lembat ngi ki dong ba balang ba kiwe te ngi pediang na ka liang jo ka balang daga mensim ko ba sngop komen ya ka jundon kat jong pi
nang te na po ka St. Paul Parish bat kum ju as nguthu ru bei MDC nyong ka soran kam idon ran kat lemat ngi kum ka balang tinggi sngu kemen bat ni ai khublei ya ka junon kat go jong phi baro ti hang ni nga yang ban pen pau ka tu ka ni ka jing sngu ya ka ba ka balang ka sinia hanga bangan sngu pha bangan ai tang ka tu ka ni ka jing men siap sngu naga liang ju ka balang ni pen pau ka jing sngu sibun ya ka kur thang khiu busla naga beta ka ni ka jaka bang yo ban pelong ya ka ni ka jing sekriblei hapok kani ka madan ya ka jing kelut men sim jeki ya ka bakim pat syak ban rap lani ban snaying Henry kila syak yang ikum kabalang bagi dia penenkam leng bagani ka sistem bar sistem bad kumju na pada ki try jaka simat ki belang keleng ki bla syak ingi ban penjang ki kali ki parking bagi ki wei bad ka long syak ka jing bit ka jing biang nam ta jing ikum kabalang tingi pen pau ka jing sngongu ya arwi lengdo lokal amli bladon kat lembat ngi oh nak mentaka sorkar Meghalaya berkham tang nak mentang ni ke surak nadu iprestun tensong ibang depression star imlak mendor kat dapat ngi Henry lang ba ka jing keluat men sim ngilayo ka ni ke surak lang ba ka jing Tracy Tom ka jong way na ki chief advisor jong Meghalaya iba Hamlet Sandoling ibala penyo ka ni ke surak ban ya lang ba ka ni ke jaka ban don kumni bang ya keleng jong ka sinong lengka bat kumju ru nak mata ka dolwa snong lengka ka ba Tracy Tom mek bat men sim nak mata ka jingbit jingbiang na du girang ba snong bat kumju nam ta sekretari snong ba kiwei kirang ba dong bat kumju nam ta Stefan Lengdo bolong wei rilong ba hapa ka ni snong ibla Tracy Tom nak mata ka jingbit jingbiang ju ka surok bat kumju kinala bat ka bat kiwei bat ni ai khublei ru nam ta ba Daniel thank you nam ta ka ni ka jing penyo jong ka ni permanent post ya ga mang iyo bandon ha ka ni bat khublei sibun nang ta ka ni ka jing no senyang jong phi sa ka balang bat ka sinong ti ka wei ka jing pemna ka long idon iwe kong ibala penja ka mobile phone hang ting na ka parking number sipau bat las ngau thu la yo bantam de ki volunteer tela karpat ki volunteer ki yo bantam ka ni mobile phone jing kong ngop ha bikin wanra seni sopo pandal namar bangin yo ban ai no hai try jong kani ka mobile phone te ka bai dei ba ka jing sang miet la sibin kum ka balang ila penbet bangin long su apa ani ka jaka Henry ngin pelong no hapo yeng mani bar ki pelau jong ka yeng mani te ka wei ka jing karpat ka long na ka menta kini ki kali nam ta ka jing pit jing biang jong kini ki pat ba khana kam don no ka jing ka traffic jam la karpat ba pin aila segini ki pat ba ki beng kali seki wei pat ki parking bakin ya let ning kong khana ba kanom don ka jing sa kut namala da phimi ning kong ma phi ki kali ka don ka jing sa kut pin poi islam hi kumju te ka jing karpat la da phi aila seki pat ba kan pen sting ni ki kali bat ngila ban mi suki na ka ni ka jaka khana ba kanom don ka nu ka jing thut ha ka bai dei ba ka traffic te reverend motor ki long ki jing perpana nak liang jong balang oh search ka wei layo bantam ka wei ka kot jing ruai jong i meban pensyai thaba te ngobha itrai jong ka kot jing ruai non man sim seni sopo pandal bat kumju ka ni ka setri kinu ku bela penja ka ni ka setri ngobha ba kinwan man sim seni sepandal kidon hangni tang kini ke jupu mena nak liang jong balang reverend motor Haswa bangin poi siya kabawai nga ay kuplay sa sisin ya i Pastor LS Nong Plang nagabenta kaktin ka jong blay ka ba ilapan sngaw hapadang jong i kumki pai lang ki jong blay ka ba kedaw ba ka jing ai ka jong blay ka dabyang hangi kum ki pai lang ki jong utrai tengi ai ka jing ku blei na ka benta jong i ya ka ye ka sem jong i u blei un kur khu ya i ba in yo ya ka met ka ba kot ka ba kia bat un kur khu ru ya ki ba bun ki kam ki ba i dei ban trei i dei ban le na ka por sha ka por
Teka wei pan ngai ka jing kublai ya baro kinok simbenta klem dan nyo kerteng. Saka wei pan nak benta ki para bangai baro ki baladai ban mi no aden balawai ka nika jing seng nang ni. Ban lek pai pat syaki jaka ki ba pipiwan. Mi nang ni rengkat bat ki jing ku ki badab yang ki jong trai. Ngin ya penwai no, nyar wai ka jing wai ka basaus pa Andrew, ka jing wai ka basaus pa Andrew, jing ai ka dabyang yanga, haba jing teng kiban, sajan jong ungawan, naga pop uplai, donu jonga usai, jing ai ka dabyang yanga. Ngini arwai baru akid khot pada haden kan nega jing ruai ngas ngau bha ban khot yai Reverend Dr. R.R. Conbill in ngau bha ban pelaj da ka ba ai ya ka jing ke khu pen wai. Katap biang yanga jing ai katap biang yanga jing ai katap biang yanga laha yong bajur
Doai bagi jingai kebapala tam ka jong Jesus Christ. Ka jingi ka jong ublay. Balai kenya ya la jong kun. Ban pen mi ka sena malo ka ding pna. Nam ta ki pop ki jong i. Ka jingi selok ka jong men sim ba kun. Bible yang i ban im ka nyim Kristan ka bajanai. Kini lai ki jing ka ku. Ki jong ublay wa im. Kindan kat bat ngi kum ka sinat pedeng. Bagi banget hame ablay hakal yang satlak kene ka pertei. Nadu menta syadu ki bam jukut ru. Amen.